Ki khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingbym ïoh tulop 6 bnai kam shym la pynduh mynsiem ïa ki nongtrei jong ka Jowai Municipal Board ban ai ïa ka jingshakri ïa ki nongshong shnong jong ka Jowai. Kum ka dak ka jingsngewburom ïa u synñiang ba ki nongtrei jong ka Jowai Municipal Board ki la noh sha ka imlang sahlang, khamtam ban ïakhun pyrshah ïa ka khlam jingpang Covid-19. Ka Dorbar Shnong Mynthong ka la pynkup burom ïa ki da ki jingai sngewbha bad ka song pisa ha ka jingïalang lyngkot kaba la long ha Community Hall ha ka sngi Thohdieng. Ki nongtrei jong ka Jowai Municipal Board kiba la shah pynkup burom ki don haduh 24 ngut, bad ar ngut kiba la shah pynkup burom ki dei ki nongtrei ASHA. Ïa ka jingïalang la pynïaid da u Waheh Shnong ka Mynthong, u Bah Lamphrang Pohktai, ha ka jingïadon lang u Chairman ka Jowai Municipal Board, u Bah F War, u Executive Officer, u Bah S Amse, u Assistant Engineer, u Bah H Passah, bad kiwei kiwei. Dei jingthmu ba kata u khih ka, u kamai ka, dep dei te u khih kamai ka, to u psa, u e tulop ïa kine kiba khreh ba ka. Te katba dang man ri, kam ong phareng, infant stage, dang khian. Hap u e i da kata ka grant ne. Te kata la lam de la ham rap ïoh. Kar kam te haduh kane, hadien du wan na la jisen ïoh tulop i. Katto la 6 7 bnai ïoh tulop de ki. Te kane to ki sngewsih wa ki la pyndep ki duty, la khrong ki man ka thaw, la thoh ki man ka thaw. Hynrei leit na ka Mynthong wa sa wiar ka chnong sa 40 lak tam dang sah ka ba noh chabi. Te kar kam te nang ïoh e su tulop i. Te ka jingappeal ha ini to shuwa i ka te kurta. Te ka waheh chnong jong ka chnong Jowai baroh kawei. Ka ong tu ong, help us to serve you better. Psa, pyndap, ïa kpoh thliew. Kumno je ni. Hynrei sngewnguh u kine, ong sngew kita doh ïap ni. Hynrei kam ong phareng, how long? Ka wan. Lada thrang lada jrah. Lada sut, lada kthang, lada ngiah. Tlot. Kar kam te ïarap. Ïa su ïa kane ka nong. Ïa ki, u ïa ïa nong ki. Kar kam to hok u ïa. Da em na ki u pli, da em na ki skill. Rem ïa u ïa ki skill ki. Hap na u ïa. Da ka consultant. Katto katne. Khnang ïoh ha pyndap. Da jingem kam jibnai jibnai. Ta, kata ka jaka, ïa ka jingseng ïa ka Jowai Municipal Board. Ïa ar wan. Hadien u wan shane. Man ka jingïalang ha Laban. To ha minister ïa u ma sngewbha. Ong kumno saheb. Member ong u man ka. To ong phah dang. Tang wa kam member sa phi tu lai. Honorary. Member su. E ngan lai. Tang e bi nga kari u bai pniang na Laban. To tulop di ïoh ha Laban wa kra muda. Kar kam ta hadien ite di pyrshang da ki jingïarap jong u MLA le. Di ïoh da le tylli ki trok. Ta ha kane snem le da u ïoh thep biang. Le da da biang. Da u ïoh sa kawi. Ta nang ai jok ki. Sa kata ka JCB, sa kata ki trok kit um. Te ne de ong ni jan ma pam i dang kan i sot. Thoh i seng sorkar ro sngewbha pyndam jok i kini. E ka poisa i ïa u chna i ki dot ki twah i ki nala. Ïa pynkhuid i ka chnong Jowai ïa u lait na tung na sma ïa u ïoh i chai khiah. Kita wanan ki hadien. Te la de je ko e nang bha. Ïa u ïoh ro u chna i khon footpath, ane u chna railing he wan wan thaw u ïoh ma ïa u lait ki khon ki na de u chu tong u chu ja. U ar wan ne dang ïoh tip i. Ha kane ka sngi u dep dang chiti ïa tam. Da phah ïa kata ka skim FSSM, Fiscal Sludge Salvage Management. Ko mut, man ïoh ïa kata, ïa u chna ïa kata ha spah Muswang. Ka thaw wa pynkhuid, ïa ni jakhlia wa dro, rini, na i septic tank ïa ngi. Kata man ka purely scientific, Ym em kawon kawon ka sma ka tung, ym em kawon kawon ka jakhlia. Kat ka jakhlia ka ïoh i sut beit ka klok na tim Chennai. Dep te u kreh kam kata ka machine. Man da lai kane kiwei ki por, kiwei ki por. Ha u khatduh. Ka um ka um ne tu dang ïa u e um jhur. Dang ïa u e ka jingong syntu, u sait pynloi jang hoi. Te dang em ka sboh le. Kata ka sboh wan, da ïa u dai, ïa u thung jhur thung diang. Te da ong ki pynïoh kata PowerPoint phi, te kata ka kynja film ha ka 14 tarik bnai, hanu bnai, ïa u ïoh kata ban, ïa u pyrkhat ki u e kata. Te lada em lad em luti, te ngi klam ïa u e shi kata. Te man da ïoh ïa kata leh kata toh kawi na ka source ïa ka revenue, ïa u pynim ïa ki nongkreh municipal ïa ngi. Neibhah kata ka thaw, hai tai ha, hai wan tu ha, sbudong, Sabat. Da dep thied ïa slem. Sa ka kam to. Te ïoh ïa ka kam ka hai te. Te nei to em sa ki trok. Ku ïa kit na ki dong ki snat ïa ngi. Kita la lai le step ïa me noh hai tai. Noh pathar di. Udu. Ha ka dur ïa ngi la ka sem. Dep to ïoh no pynmih ka. Kam dei sñiaw phi ku le. Kam dei sñiaw ka tum. O kane ka jhep ha Jowai da man ka kjut. Nto da kata da man le. Nga ïoh ka man ka thma ki nong Jowai ki nong Jowai sete. Da to man ngam to thaw thaw ne ba da kata. Hynrei da jingïarap jong kine ki bhah ki minister ki MLA. Da ïa pynbeit chibet chipor. Ka thaw jong noh em ktai. Ang kam noh sdok le bnai. U kut ko ha u 13 tarik November. Te dei pyrshang ïoh thaw chitu chini. Te joi por da e ka notice. U ki wan ki wan ki chnong ki thaw. Ki bru. Ki u ye u e ka thaw ko 25 haduh 50 akar. U em ki kot ki sla ki dulir ki u biang, ki land holding certificate, lane ki patta, lane tawan, ki ba jngai na ka chnong ka thaw chong sa ki bru. Ki jngai na ka um bam u bi, na ka um ko ha, u thied. Kat u sngewthuh ka tu poisa da em ha u director ïong ka urban planner ha Shillong. Te la ïoh ïoh kata 15 tarik uni u bnai u wai kata ka tender. Dep ïoh ïoh kata ka task force. Wa nga ka chairman, wa ma pasa. U ïohi ki kata ka engineer, u la ïoh ïa kita ki thaw da tyrwa ki bru, u da biang kat kam kata. Ki kyndon. U da em kita ki no objection, da em kita ka certificate, na waheh chnong, da em kita ka land holding patta. Ïoh ïoh, u wan ko miap chen. Te la ïoh ïoh ïa kata, te pynkhreh kat u ïa. Ïa u smat u ïoh ïa kata ka thaw noh jhep, u man permanent. Te ha jei por leh, em ka machine. Ka wa nga ha por man ka wa engineer in chief. Ïa ka muda da chna ïa kata ka solid treatment, waste management plant ha Nongpoh. Te liat ini ki rah na chnong na yung, tang hap na khlad wa kita ki jhur ki jhep wa kita ki wa ïoh put, wa kita ki sneh kita ki ïoh put noh. Man da te liat, noh ki ïoh ïoh put, ïa ta da lai. Te liat, do ko 20 sngi, da ïoh dai sboh. Te hynrei ki em kam ki jingkyrkhu lang. U em. U pynïa ong ki segregation. U pynïa na yung hi u hap lai. Ki wan u toh u ïa u noh, ki wan an u toh u ïa u kune hi toh u noh ïa te. Ki wan an u ym ïa kata ka machine to liat. Te u ïa u pynlang an ki, te u dai an ki, te u recycle kam plastic ïa ki klong ïa ki tu ki ini. Em ki jingpyrkhat leh, wa ïa kine ki paper ko si, ko hap chna da ka machine ko ïa pynman an kam ki kot suda ha ki sngi ko poi. Te ïa ki blang ni. Te dep em ka dkhot i quotation ïa u supply lyngba ka waheh chnong. Ïa kitu u da kit khia u e ïa ka bai jhep ïa u e ar ar tylli ki dwoti. Kawi ko blue, kawi ki rngam. Khnang wan yung u sngewbha ki rap U ïa leh noh kata ka segregation. Ko mih ni sha ja ko ong tu u deportee, ko lum ne tu ne tu ko ïoh wa em ka that, wa em ka korsada, wa em ka ïit, em ka bilor, wa em ka, em ong ka sneh. Ïa u deportee. Khnang ba man da la kit ïa la ïa u noi. Kam te. Te ini man da noi. Te em leh ki farm ki dei klam. Da ïoh da biang da dap ïong trong. Wan che di ki ïa u chna di ki ïa u recycle. Ka Jowai Municipal Board, u ma u siew da em da slem. Tharai ba em dang kane ka jingleh. Ko da em ka jingïaroh. Te i re baroh ïoh mynsiem. Sñiawsuk. Ïa ni jingsñiaw ñiawkor ïa i krai ïa ngi. Ni ka duk sa ko leh ki jingktah ïa ka ngkhian. Hynrei klam ka bor ka khruh. Da ïoh ïa ka bor la u mih wa da khuid ïa shnong Jowai. Hapdeng katto katne sngi ïoh leh ïa shnong em ïa ngi kine. Te ha juh i por nalor ini kam em ïa kine COVID. Ha ïung ha sem ïong i, wi kynduh ïa kata ka jingshem ïa ki sñiawsih. Em por tang wi lai not. U li tlep than da man. Hynrei kine ki pli ïong i li kdup, li thiang, li rah ki. Ym em kata ka mynsiem khynñiuh, ym em kata ka mynsiem sosa. Kreh ki neibhah bha ïong i. Ïa u ong shi kyntien. Jingkñia ïong ki neibhah bha lang ïong i. Em ka ktien u ong ki, fools rush in, but angels never tarry. Kata ka ktien to klam ki kitu ki beit sian. Lynnoh kam ki thuleh di. Hei wan wan kreh ïa ki iwa ym poi sha wan sha wan. Pyndep ki mang bru long bru ïong i. Ha kine ki por bun kam kita. Dei sñiawnguh ba ïong i kine man ki kita ki bru iwa kñia ïa ki ïong ki dei hi. Neibhah ïa chai khia. Bha ïa miat ïong ka shnong ka thaw. Man iwa khian la pynïoh kata ka dak ka jingburom na ngi ïa phi. Te phi pdiang sñiawbha. Dei mynsiem khuid Blai nang kyrkhu ïa phi jingkreh ïong phi. Lada man iwa eh iwa hai jakhlia. Hynrei phi da chim bynta Blai wa u da wa pher phi wa u e phi chai khia. Ïoh ïa phi nang chakri ka dang kreh dei hai hapoh ka municipal. Te Blai wa em lang.